Play Pibaro, ipinang subhay pi sa pijit kami, pagkikubol baman kasi. Kinong tre asya mantagasngi ka arpulay tre gujelew kila wengno e kajingeki hadin ba umentri katanat ka koy kakya uba e elheg ula kular ban seo no e katulop lane ki insentif chungki man ubnai habakran ber kila pathai kubor kanong elam kinong tre asya kakong M Jun Mersing kalong ba e kajingelang bat umentri katanat ka koy kakya kalong ka basaiso namar ula kular ban seo no e ki insentif chungki man ubnai kakong Jun kalong baha kajing shisha ki asya kimbu e kador baka sorkar kan seo ki Henry Gibo kajing stab jong sorkar ban bishar kadno kala ban sewi ka bainong man ubnai. Layo ban yakran kum tu menne badi hal minister mo ba el hek kum ba ila akran ila batai hiru bana kaliang jong i health minister ila kular ban sewi ka fix anonorium ka badi ar hajar tengka hak biade baki asya. Hoot na kaliang ka jongi dangi perkhat halor kijing kiu jong kini kidor ki marbam ki mardi long ngis ngau tu bakane kampat biang hina ka banta ke jongi tengi la persyang hiru bangin ya kran ya i ni ongi klembu ya keno ka fix amount mo na kaliang ke jongi nrei pin so ba ban pen kiu idor kendiat iban ya habdor kat kum kejuk ka bamanta te na kaliang jong ipat ila request i ong bakane kadang dei tang kejing sedang kam dei hiru kejing kut ti ongin sanang le ya kene na kapor syakapor bangin nang ya le hiru ban pen kiu ya kene ka fix anonorium te na kaliang jong hiru kum kinong ya lam jong kami galia Asha Workers Union hi kum bangila yo ban ya kran menne bad i nginom syong that bangin siapa ya kene kum bangila akran after 3 months and 4 months ngila ban sedang ban follow up no ya kene bakin nang kam pen kiu syu te khandiat ru na kaliang ke jonga ha kene kapor ngashim ru ya kalat ke kabu bangan ai khublei kerpang ya ke senjuk jong kinong sen syar sinong ke bri nyau terap ki badai kum ki kpa ki jongi ki bapet bakmi yengi hopo ka sinong ka thau ki baju i hiru ki kam ki bangi ni trai ya ke jingkloi ki jongki banya senran bat ngi mentagas ngi mat kum ju ru ki jingkloi ki jongki banya kersian ngi habaki i ki kam ki bangi trai ngai khublei ru syapa ro khoj ki sang bahalang lane ki NGO lane ki kinu ki senjuk rang ba sinong ki baya don banta ha ka baya kersian bat ngi namar kum bang ayu i bagi penmi ha ki press and media mo lang bagi news bangi pet ki ai ki jing kersian na ka banta jongi te na ka banta ke jong na ka banta ka Meghalaya Asha Workers Union hi ngi pha i ki jing khublei sya baro khoj kitu ki badon ka mensim bania kersian bat ngi namar bangi sung thu bangi nomla bangi ne kendu ya ki lane bangi ne khublei kiti resim ya kene ki jing khublei ka bakal lumlang ka jongi ya ki baro te na kaliang ka jong akum ka president jong ka Meghalaya Asha Workers Union hi ha kene ka singi la penbena bangi la weng no ya kene ka indefinite strike kum bangi la bu namar halor ka jing ya keren ka jongi bangi la ya rai bangin penkot ya kene ka strike leng bada ka bangin pediang syua ya ine fix anonorium ibadai ar hajar tengkasi benai ka bayadai bat ka jing dawa jongi ha ka last memorandum tekan dai bet ka halor ka pending dues ka jongi ka badai ABS MMBS nang ta ya kene ka fix anonorium namar baro sikat tungim cuyo ya ka fix anonorium ngiyo betang ya ka insentif ngi dawa hiru bakin siu regular ya ka insentif ka jongi namar man kapor ka jing siu ha ka bedi bakin insentif jongki Asha kam julong regular kila banyo after 3 months 4 months and after 6 months ru ya ka baki trai ti na kaliang jongki menne habangila ikran kila kular hiru banle kita ki baro bakin siu ngi haman jong katayo banong kong jong banai ke jingweng jongi ya ka sraj kumban ai jing tip sya baro khot ki Asha ki badon hapo ka satri jong ka Meghalaya Asha Workers Union ni banadu lasai ke singi kila ban sedang ban traino ya ka kam ke jongki kamra jong i ba hek ni ra pen beranduk menen ke janmiet bengi wan banyak kran halor ke jing strike jong ki Asha barok khoj barok koi ke state hi tingi kwa ban pen pa hong ne ba kat kum ke jing kular ba kum ke meeting ke bengi la ekran ba hek hapo ba ki dan katuk ni ki wana po state ki doctors nang ta pede ki state nodules officer nang ta pede i kong ani di dan lang rengkat ru bat kini ki senjuk lang ba senang ma ti nang ta pede kata ke jing kran kalong baik ba i ba hek ila kumu health minister ila insurance ngi bagin siu ya ka fix ngadu 2021 hi ngadu bana April in ai no ka fix anariam kata kalong ar hajar kata ka fix anariam ko mangipa ngadu mansua ba kanong baik ba lada ki Asha ki tray ne ki kim tray ru le si ki Asha ki pam ru kinyo be kata ka ar hajar ki thiapang sibnai ar banaru kinyo be kata ka ar hajar bat kata kadai ka fix anariam ka wana ka state kan ai bet ada pihak pang ada ki Asha ki thiap pang ne ki yo khulung ni kedang kono ko benta ba kimla ban tre ko mot pakai kata ka fix kin yo bet ar hajar sibanai nang ta
hakabai de ukubit pan nakastit ka 80,000 kila menjur mentakasni ila ibahek la kular ban 80,000 nakastit bat 60,000 naka central kumbang juyo terus kata ding points baar kebalai ka incentives ke monthly incentives ke baki asya ki juyo kumba ka central labu ti tentas ti kinyo baik kumba ki juyo kila ban yo 60,000 ala 60,000 ka samspa ka aspa ka long ta dabun ki asya ki juyo baik kata ki amount ki baki lek kertum ke jing tre ke jongki kata kadai ba ibahek mentakasni ila promise ba ila ong but sakaway pat ka points kaba saw na kabanta ka pending dues kaba ngila demands du kamensya nadu ka MMBS nadu 2012 hadu 2018 ti ila kular ba ila ong bangin ay no tang hapo ubana July ngin pelat no kata bisa ka basa kasa arho arhajar kron kata iong ngin pelat na ubanay March ubanay July honi ubanay banuan ila ong ngin pelat no ti nang ta susu sakaway pat hakabaya day bat kini ki namarba kumbi kila di kiong menaba kin penkut no hadu arhajar jingisha ka jingikran kala ong bai bikin penkut ya katu ka scheme jong ka MMBS perkadu ada katra tang bahadin mengiyata nya kren tinggi susu bai isa hila ong bakanang walk out ngindang hap ya examen syai kene kin hap ya tres syai kene ban pendap pada yu arhajar kat khandai arhajar katra kat khandai arphau kabamut namar baka jing ong jing bahak meneki ong ba hadu ubanai ma cha ada katra ka scheme kin penkut no hendrai ngingi ong bai nak liang jongi baki asya ngi kidang bu ikar coach baki di banyo ya ka MMBS hadu u arhajar arphau til diet kidang bu ika records ti hadin bengila adap ya kerang ngamta ti isa ila ong bangin ya dang ya ngin review yang kata ila ban ya abyang hadu arhajar arphau kata kabul impat la ban ai kasaran sna ka bentau ada katra khandai arphau ti kata kadai ka asaran sebengin yo naka state government mentaka snihi ti ngatharai kabaya day bat ki incentives kinya bikin incentive kemuju yo man kapor kumbagi jolong man kapor bat kata kadai ka fix honorarium baki la adap ai ka naka government himenta bat kadai ka jing sedang ho ngila ya persang banyak keren tabaki ong kadai ka jing sedang ngin sedang syamenta ka arhajar ti wal kan ya kataru ila ong ba nginem day bukan sokut na tang arhajar tingin dang ya examen kinang ya tri susu kinang ya pet susu kinang hadon ka review meeting dikila bat hadin buat kan la menong si snap lese mo tiginang la bat penhe susu ikani kat kum ka jingya ka perthai tina ka banta kini ke insurance ngat phai bila iso